Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka New Trap National Youth Movement ka khat sautri unai wing ajar pesau. Kalawan tur kensan ha HADC bad yu bandrung shapalau bad kendang sendan ya ka phalor bandrung shapo ka office rekam jongki MDC namar ka jing sngap kuman ya ka jing nawa jongki. Ka HNYM kala yu bandrung shapalau ka HADC bad perta ringkat ki plakat hakti ban pendram ya ki MDC ki CM bad rang ba shnong dak batho watlong kinong lilam hendai long kinong yada ya ki jaka. Kita ba penlong ya kinong yalam bad ki dekhot ban wantur bad ban kendang pen pra ya ka phalor ban rung shapo ke HADC kade hadian ke jing aipor ban nyosngi ban lei halor ke jing yo athir jaka ki barjala hapo upur usam jong ka district council habakran shakila pathai khubor uba marshal nonglait vice president ke HNYM ulaong ba ke jing wantur jong ka seng kalongkum shibenta ban pen kenmau ya ka EC ha ka bede ba ka dorkhas ba ka seng kalabu ban persha ya ke jing yo athir jaka ki breu banabar ha ki jaka kum hamadan riting bat ki wei ki jaka ha ki thanyari boy. Hadian katu kani por bagile perta pendram hakmat ke kerdop bandrung shapo ki dekhot jong ke HNYM kile mi no hadian bagile kendo yu ba penshingan NCM ha ka jing don lang ki EM bat yo ki jingkular ba ka EC ha kana kata yo kan sa shong ya ka land special committee ban khot hajir yu CM bat ki rang ba shnong ki badan benta bandi ki jaka. Kajing wantur jong ka seng hang ni apa district council ni kata kolong ba jing ba kajing bu memorandum ni ha bai dei ba kajing yo thiet jaka puta bian jong kini ki mendiar ha sipun tli ki benta jong kalong ba kajong i bat wat sedu ti ki tham hoi ki ro kadai kita ka ba penlong i ka seng bakal wantur hang ni kemari kami memorandum bagi la bu ha bai dei bata kena kaliang jong district council ni la bu bah news ni ka ban le ai ha bai dei bat kania de hendai hadu menta bal adap si post ni kamangi kampan iya kanu kajing le dani kanu ka action ba ka district council ka syem te kamban si ka seng bangin haban wan hang ni ngintur hang ni kumban su pen remind la ni ban pen kenau biang la ni ban pen kendit ban rio ba kani ka di ka dau ba jong ka pen rio kejuan pinta kalau man pinwan kang tala ne wan ka jingmut mene bala da district council kam li ai te kam kandan jingmut yu ba kandan kani district council ni ni haban kang tala no namar ki basong hang tai ngi ba kim li ai te hadian pat kajing wan ya kendu ni indala arung sepo ngina ya kendu ya uba PNCM bat ya UIM ilaka bat ya UIM tokalan uba tibor petau ya nakaliang kajong ki te ki ong ba kila ada proses ya ketu ka ya ka memorandum ka bangila ada bu hang ni ya ki ong ba ka kadang dan mentah hapo ka proses dia hapo mentah hakani kata yo kinsong yang takalan special committee ka ban khat hajar ya UIM no Imam Liam nanta ban khat hajar ya kitu kirang ba senang ki bangi submit ding ba jong memorandum ki jaka ki ba ladap dia ki mendia kin khat ya ki ba kin ai kanu ka jubab ka bedai ba kania ya besetu ki jaka tia kumbangi ladap pensan hapo kami memorandum ki jaka ki long sapo madan riteng namar ngilai sa madan riteng kala jelai ba kala buna namar hausnam khandai pusau khandai punrio khandai pupra tanta ar hajar tepter lu kadang dan kadinya di tiat ya kita ki jaka ding ba jong kipat isla ki bangiyo ki duler ki bangiyo kita ki lobin ki sati ki bangin pen sengau hang ni orang sama dengan ting so ki jaka ki bangin mention ha memorandum kalau mai tang madan riteng menta lamar bangin pat nuat bangin mention sanu lada ngila aktif ya lamar ba kadan hang tang ka jaka ru tang bangin dan kanu kat ban pen sisa ba hawai kini kadai ka jaka ka blatiet ta manu imtak la mut baneli kena kaliang ka district council ni kila syem ya kata asuran kumbang ong mene ba kila ong ba menta kani kisni kin song ka kalan special committee kena kila ada song ka kalan special committee kin khat hajar ya urang ba snong dong ka madan riteng ba ya usim ka Imam Liam bakin ai jubab halor kani ka jing dia ikini ki jakas ki mendiar ding ba jo ka jing pen kan ro ya kalan sulfat ak jong section 3.1 ka bala ka daw sayang tu ba onam la bandia ya kinu ki jaka kinu ki mendiar nadu ustam ka ndai spa nyo pu arseneng Kaya kita berada di sini, bau jong usnam kat kedai spa nyo pu asa dian ro.
Itu lah lagi cit ki mender ki numla su bakin dia ki mender ada ki kwa bandi ki hab bandi no sah ki try mulok. Ibu sedang Habak maki kila ai asuran yangi baki ang ba swaban kot uni ubnai kin sakhat ya kaseng bakin sahi peni ya kata kajing terekam dengan district council ba ayu kila ada psiam kasin jam lah ni ayu kila ada sistem ya kita ki balia ya kita kajing di tiat bi aj kayak senjamnya pila dah kamu ulang kena jelawan. kasin jam ka ba hadian kumangil ay keren mane balada ka district council kamla balia ai tie kandan nak wai kasin jam ka ba yin ban sing yin haban wan hang ni yin wan no kambun susu yin kang talano ay ka district council namar ba Tadangi i baka day ka bamantuay tin li yu ban bu ang di ban sukan wet ka.